khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Im Khasi! Im Khasi! Im Khasi! Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, Sohra Circle lem bad ka Southern Zone, ha ka 27 tarik u Risaw 2020, ki la dawa na u Sub Divisional Officer jong ka Sohra Civil Subdivision ban kem noh mardor ïa ki lai ngut ki jaitbynriew Bengali halor ka jingkynnoh ba ki dei kiba don kti ban kynshoit ïa ka jingsngew ïapher jaitbynriew. Kum u kdew hangne, ki lai ngut ki Bengali kiba kynthup ïa u Prantosh Sarkar, u Mridul Das bad u Binayak Roy, ki la leit ban mudui sha u Lat ka jylla, u Satya Pal Malik, da kaba kynnoh ba ki jaitbynriew Bengali kiba shong ba sah ha Meghalaya ki la shah pynduh ïa ki hok kum ki nongshong shnong bad mad ruh ïa ki jingshah pyndik ba har rukom. Shuwa ban ïakynduh ïa u SDO, ki dkhot jong ka seng ki la pynlong da ka jingïaid rally kaba la sdang na ka shnong Mawpun bad pynkut pat ha khmat ka khyrdop jong ka ophis u SDO Sohra Civil Subdivision, da kaba rah ruh ïa ki placard ba dawa ïa ka sorkar jylla ban kem mardor ïa kine ki lai ngut ki Bengali. Hadien kane, ki dkhot ka FKJGP ki la leit ïakynduh ruh ïa u Syiem jong Hima Sohra ban pynshai halor ka jingkynnoh jong kiwei pat ki jaitbynriew kiba sah hapoh ka shnong Majai ba ki shah lehbeiñ ha ki Khasi. Dei ba katu ka kam, kam dei hapoh Ichamati, ka dei ha Majai. Mo. Ha Bholakan. Ka Ichamati ka hap Sohra Mawlong. Ba ka Majai Bholakan ka hap Hima Sohra. Te nga da lade nga khlem leit. Nga phah da u Syiem Khynnah bad katto katne ki myntri, bad ki executive member ban ïaleit shatei. Te ki la wan ïathuh ba kam shym don kano kano ka jing ong na ki dkhar ba ngi shah lehbeiñ, ngi shah wanbeiñ ha ki Khasi ba don te, ne ka leh thombor na ka liang ka hima. Kam shym don kano kano ruh, ki kren beit da kaba shai. Hangto ki leh ha social media kiei kiei baroh khoit, kam shym don kano kano, bad ki pynpaw hi ruh ba kim don kano kano ka jingsngew, bad ki im suk im saiñ hapoh Majai, hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Hima Sohra. Ka dei tang kata. Te na ka liang ka jong nga ngam lah ban pynshai shibun namar ha katu ka sngi nga khlem leit da lade, nga phah da u Syiem Khynnah, u myntri. Te kaba kham bniah ka jingbatai phin shim na u Syiem Khynnah ba don lang bad nga hangne mynta. To, khyndiat, te pynshai ïa phi. Namar ha ka 24 tarik ngi wan shatei. Ha ka jingïalam jong nga kum Syiem Khynnah, u dei to haduh ka por, jong ka por in charge jong ka Majai Bholakan shatei. Te ryngkat ka jingïaher ki myntri, executive member, secretary jong hima hi lang te. Te namar ngi la da ai da ka notice ruh ban pyntip sha ki ruh haba dei ba ngin don ka jingïalang hangtei hapoh Majai. Te na ka liang chairman ki la ïa wan hangtei. Ba phin tip hangtei namar ngi, kitu ki chairman ba ngi buh hangtei ki don la ki jong jong ki kyntoit ba ki ban peit ïa ka shong suk shong saiñ, lehse ka imlang sahlang hangtei. Te lada don kano kano ka jingeh jingshon hapdeng jong ki, ki paidbah kiba don hangto ki pyntip sha u chairman. U chairman pat un pyntip sha ka office jong u Syiem lane sha nga in charge, khnang ba ngin sngewthuh ïa kaei ka jingeh jingshon jong ki kaba ki don ki ïakynduh hangtei. Te ïa kata ruh ngi la dep leh ha ki bnai kiba la dep, ngi pyntip, ngi la ïoh don ka jingïalang bad ki. Te na ka liang jong ki ruh ki ong, ïa kata ngi donkam ngin pyntip sha ka office u Syiem. Te haduh katu ka sngi 24 tarik kumba ngi la ïakhoit ïa ki ruh, ïa tai ïa thier ruh hangtei tu bynta ka long ba na ka liang jong ki ki la kren shai ba kim don kum kita kiei kiba shah leh bor thombor lane shah ban beiñ, leh beiñ ha ki trai jylla lane ki Khasi mo, ba ong noh. Te kumba ki pynpaw ruh kitu ki lai ngut ba ngi shah leh beiñ lane ngi shah pynduh kita ka hok ka kynti jong ki naduh ki EPIC, ki Aadhaar, ki khaw, ration, nadong shadong ruh. Wat ki dukan kiei kiei ruh ki shah khang lut. Hynrei kumba ka long phin peit hangtei ruh kumba ka long jingshisha hynrei kam don kum kita kiei baroh. Ngi da kylli na ki, ym dei ba ngi pynbor ïa ki. Namar ngi buh ka jingïalang thie ba kine kren ïatai hi thier halor kato ka bynta. Te ki wan ruh da kata ka lynti kaba ngin ïa ki syllok ne ba ngin pynbeit. Te hynrei na ka liang jong ki ki la kren shai ba kam don kum kita ei. Te haba ngi kylli kita ki lai ngut namar ki dei na poh ka Bolaganj kumba ki pynpaw phi, kito kiba leit thoh shapoh ba ai ka shapoh ka Governor. Te na ka liang jong ki ruh ki ong em, ngim tip ïa kata ka bynta. Namar kum ki chairman ki dei ban tip. Namar lada dei ki na ka nono ka myntoi ba ki khmih ki dei ban pyntip sha ki chairman ïa ka jingeh shon. Dei ïa kata ruh ki ong ngim don ki jingtip. Te hynrei kumba ki pynpaw, kumba ki ong mynne ba ki long ki pynbor mo. Te hynrei kata kam don. Namar na ka liang ka office ngim ju don kata ka lynti naduh mynshuwa ba ngin ong ba ngin pynbor ïa kitei ki chairman lane ki non tribal kiba don hangtei. Ba pyntip ïa ki ruh ka long kum ki tenants kiba shong hangtei. Nangta kiba ngi khot ïa ki kum ki rayot jong ka hima. Naduh ki syiem mynshuwa haduh mynta ruh ngim ju don kata kiba ngin leh bor thombor ban ban beiñ ïa ki ruh. Ma ki im suk im saiñ hangtei hapoh ka jaka ka jong ngi kiba ki shong hapoh Majai Bolaganj. Te dei na kata ka daw ngi ruh ki haduh mynta mynne ruh ngi buh ïa ki ruh ha kata ka lynti kaba kin shong suk shong saiñ, mo, ka synshar khadar. Bad na ka liang jong ki ruh ki ju ong barabor ngi ju kohnguh ïa kaei ka jingpynïaid jong ka hima. Ba ka office jong u syiem barabor ka ju pynmih ïa kino kino ki bynta kiba donkam ruh ki ju kohnguh ki ïa pynbeit beit. Te dei na kata ka daw pyn. Hynrei ïa kata ka jingong jong ki ba ki ong ba ki ngi shu pynbor lane ngi shu jler, to kata ka bym shong nongrim ei ruh. Te na ka liang jong ngi ka office, ma hato ka sngi 24 tarik ngi la hiar hangtei na pynlong jingïalang. Te ka rai nangto ka mih ka long ba ynda ngi la dep nangto ngi kylli ïa ki kaei kaba phin shim na bynta ki kum ki chairman ba tu ki rai phin shim na bynta kine ki lai ngut. Te na ka liang jong ki ruh ki la ong em, ngin khot hajir ïa ki. Bad ngin da dep khot hajir, ynda la dep puja ai por ïa ngi kumba ar sngi lai sngi. Te ngin da la dep ïa kane ka khot, puja ngin khot hajir ïa ki. Te ngin sa ai ka report sha ka office. Te dei na kata ka daw ngi ruh ngi ap mynta ïa kata ka report. Te lehse ki kumba ki kren katto katne mo shane shatai ka khubor te ngi ap lehse. Ba ki ong ba ka mih social media kum kita kiba pynpaw ba ki leh bor thombor ki hima ki pynbor ïa ki. Hynrei kam don, shim don kita. Te ngi na ka liang ka office ngi ap ïa kata ka report ar sngi lai sngi. Ma ngi hap ïa katkum ka lynti. Ma ka office ngi trei kam hangne ngim shong ban ong ban shu leh bor thombor. La u dei u jong ngi lane u dei u bar ne, mo, u khun u hajar lane u rayot no. Hynrei ngi ïaid da ka lynti ngi leh lang. Kaei kaba ngi bishar ngi synshar khadar ruh ïa ki, ki shim lang kajuh kumba ngi shim ïa ki hangtei baroh. Te ngi ap ïa kata ka sngi kaba ngi buh na ka liang jong ki kin sa pynpoi ïa kata ka report. Lano trai katno pa sngi katno? Ar sngi lai sngi ki ong, ngi sympo te ngin ap ïa kata. Lehse lashai lashisngi ngin sa ïoh report na ki. Em, mynta namar ba ngi pat ai FIR, namar ba kumba ngi kren to ka sngi ka long ba ngin ïoh shuwa ka jingshisha na kito ki chairman. Phi. Te lada ngin ïoh jingshisha ka mut ka report na ki, ngin sa ïa peit kein. Kaei ka lynti ba ngin sa shim hadien ngi la ïoh kata ka report ka. Ma kato ka sngi te ma shuwa ngi long jingïalang ruh, ban ïa poi sha kata ka bynta ka ban ïa kren sha kito ki lai ngut ruh, hynrei ngi la shong jingïalang shuwa namar ngi ju ong ïa phi ba ngin lum jingïalang man la u bnai. Ym dei tang shisien lano, ngin lum jingïalang man u bnai. Kaei kaba ki kynduh jingeh. Man la ki kyntoit ki chairman kin wanrah ki jingeh jingshon jong ki. Kaei kaba lehse na ka liang ka um, na ka liang ka light, na ka liang ki khaw ration, na ka liang ki job card jong ki ruh. Ban kin ïa kren hangto. Te ki la wanrah ki report, ki don tang katto katne kiba ki bym pat ïoh pynrung ha ka job card, lane ka khaw ration. Ri kin baroh, ki mo ki la kren shai, 70, 80%, 90% ki ïoh, ki biang ki biang. Ki ïoh ki khaw, ki ïoh ki bynta na ration. Wat ïa ka light baduk ruh ki ïoh. Baroh ki bynta ngi ïoh. Kim don kum kita ngi ïoh ruh. Oh, na ka liang jong ngi ngin sa wad, ngin namar ngi ngin sa buh ka jingtohkit halor kane ka bynta. Te hynrei ngi ap ïa kata ka report na ki, lehse ka lah ban wan kum lashai na lashisngi kata ka report te ngin sa peit. Te lada kata ka report jong ki kam wan ngin sa hap ban buh, na ka liang ka office ngin hap buh ki briew ba ngin leit shatei ban shim wad ïa kata ka jingtip halor kata ka jing report jong ki. Namar kumba ngan shu pynpaw khyndiat na phi ha kata ka 20 tarik. 24 tarik ba ngi khot ïa ka jingïalang jong ki namar naduh chairman ki jong ki phra kyntoit, mo. Naya Basti, ki chairman Drum Basti, Chakla Basti, Alubari, New Majai, Mawblei, Korikhal, Umsa Maskon, Laila. Te kumba phi tip kine ki shnong kiba ngi ai kine ki bun ki kyrteng bar, mo. Ïa kane ruh, ka liang State Dorbar jong ngi ruh ngi la rep rai ha u bnai u ba lai ba ngin pynkylla noh sha ki kyrteng Khasi ïa kane ruh. Tangba hynrei shu jia noh ryngkat ba ka don ka lockdown. Kane ka jingeh jong kane ka jingpang te ngi dang sa teng noh kane. Te hynrei ïa kane ka notice ngi la dep sep ïa ki, te ba kin wan, te don na pdeng jong ki ba kim wan namar ka dei ka puja, ki da pynpaw kim lah ban wan, te hynrei kiba wan ki la bun kiba wan tu ka sngi. Khamtam lei kiba wan tu ka sngi lei ki dei ki jaitbynriew Bengali ruh ki wan, kiba kren tu ka sngi ruh ki wan jong ngi. Te ngi kren shai kata ngi kham pynbor kham ei ruh ïa ki, te ngi ong ban kum ki chairman ki dei ban kren ha khmat jong ka office ïa ka jingshisha. Ym dei ba ngi shu ong shu jler shu thok kan da ka jingshisha. Ha ka jingïadon bynta lang kum secretary jong ka hima ha kato ka jingkynduh bad ki dkhar. Ka jingkren ka long kaba jai jai, kam dei ba shah pynbor. Bad kaei kaba nga kren nga mut kaei kaba nga ïohi shabar. Namar kaei kaba ngi kren bad ki ka bym don ei kaba pher, ka jingïadei ka hima bad kito chairman lane ki nongshong shnong kiba long genuine hapoh Majai. Hynrei kaba pher ka long, ynda haba la dep kato ka sngi mynhynnin kynsan kynsan ka mih ka khubor kaba u Syiem u leh donbor, ka hima ka leh donbor ïa ki genuine non-tribal kiba sah Majai. Kaba ngi ki pynshai lyngba ki media ba kim ai kita ki kot ki sla. Kumba ka paw ruh ha ka complain jong ki sha u Governor kito lai ngut ba ngi ki kren shaphang ka birth certificate, ka residential certificate, ki EPIC bad kiwei kiwei ki kot kum kita ki job card. Te haba ïadei bad kane ka bynta ngi pynshai, hato kane ka office ka don ma ka bor ban ai birth certificate? Ka birth certificate dei ban ai tang da kita kiba hangno ki kha. Hynrei teng teng briew ba la 30 40 snem wan pan birth certificate, wan pan ban identify lane ban ithuh ïa u kum u nongshong shnong ka Majai, lah ban ai uta. Kata ka jingpan ka long kaba ma long. Ka residential certificate ngi ai ba don EPIC. Syiem, hynrei haba khlem don EPIC, haba ngim ai ngi ong Syiem leh donbor. Kata ka la ka bym lah long. Ka jingkwah jong ki ka long shabar jong ki. To shu buh mynta. Ki ong ma ngi khlem don kam don jam hangthie, ngi shah exploit. Hato ki shong hangthie ka hima ka kular ban ai kam ïa ki? Uwei pa uwei nongshong shnong ka hima kam lah ban pynbiang ïa ka kam ka jam. Ki hap rat hi ka bylla, ka khit nong, ka trei ka ktah, ka khaïi ka kaba. Lada kren shaphang ka export ki ong ba ngim ïoh license na u Syiem, lane na u Syiem ban ai. Ngi hangne ngi don ka kyndon treikam hapoh ka hima. Ba wat ki Khasi ruh ngim lah ban ai NOC ba ngin ai ban export. Ïa motion sha Bangla lymda ki ïoh ïa kata ka undertaking na ki miners. Ngan pynshai khyndiat phi. Mynshuwa, shuwa ka jingwan jong kane ka License Mining Act ba la pyntreikam da ka Central Government, baroh uno uno nongshong shnong hapoh Majai, la dkhar Khasi, u lah ban khie mawshun laitluid khlem kano kano ka jingkhang. Ngi ai NOC beit ïa kita. Hynrei ka aiñ jong ka sorkar dang mih dang shen ba tang kito kiba don ka Mining Act, kiba don ka license ban tie mawshun ki lah ban supply maw shapoh Bangla. Bad kita kiba ngi ai ba kin shalan kiba ïaid lyngba export ka mut kita kiba ïoh undertaking na ki miners kata ngi ai. Ïa ki Khasi ruh ki don ki kyndon kiba ngim lah ban ai lymda ki wanrah ki undertaking na kita ki miners kiba ka sorkar ka la pynkup bor ïa ma ka tang ma kiba lah ban khlong maw. Tang ma ki kiba khlong maw kiba shalan khlem da ïoh ka jingbit kata ki dei illegal. Te hynrei hato kine ki non-tribal ki kwah ban leh illegal ka sorkar kan shah. Ma ki ong ma ngi ai NOC ma ngi. Tang ma ki dei ma ki pan ma kiba shong Majai ki dei kiei ngin shu ban ai. To ngi ong mynhynnin ha Majai lei haba ngi don lang hangthie. Peit shane. Phi ngi tip ba phi dei ki genuine ki nongshong shnong jong Majai naduh ki por mynshuwa. Ka don ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei kynsan kynsan ym la wan kata ka commercial center hangthie ba wan ïa ne u mar ko khyndew ban khie sha Bangla. Ngi ki bun bun ki Malabar. Ki non-tribal ki wan tyllep ha Majai. Bad kine ki thaw jingeh ngi pynshai ïa ki kaei ka jingjia ha Shamaty. U nongbylla ba wan mynhynnin la pynkulmar la phet sha shnong la jong. Hynrei ma phi hangno phin phet. Bad ngi tip ba ma phi ki genuine phin ym pynkulmar ïa kata. Trei lang bad ngi ki kular ïa kata. Peit ngi ong ma ngi. Haba don uwei u sahkut ka shang lada phim weng un kut lut u shuto brak hoi. Ki kubur ïa kata. Ïa uno uno ba long mawjynthut kim lang sahlang te dei ban weng. Kata ka long ka jingkren kaba beit kaba khuid kaba sumar. Khyndiat shaphang balei ngi buh ïa ki dkhar ha Majai. Hynrei hapoh Hima Sohra nga ong ïa phi, ym ju shah ïa ki dkhar ba kin wan ïew, ba kin shong ïew shong hat. Wat hangne pdeng shnong Mara jong ngi hangne. Wat ban shong wai ïing ruh kim lah ban ïew. Namar kata ka dei ka riti dustur ba ju don hapoh Hima Sohra jong ngi, ngi pyrshang ban teh lakam. Hynrei ka Majai pat ka dei ka shnong kaba bujli bad ka sorkar phareng. Ha ka por jong u Diwan Singh, ha ka por David Scott. Ba ha kata ka por ba bujli kata ka jaka bad ka Saitsohpen, ki dkhar ki la don lypa. Ki la don lypa, kiba long ïa kita ngi kheiñ ba ki dei genuine, ngi kheiñ ki dei khun ki raiot. Ïa kita ngi ai ka jaka ka puta ba kin shong kin sah, ba kin dep ba kin riang, bad haba ngi ai ngim ai duh. Ngi pynlong ki tang kum ki nongshong wai, kum ki tenants. Haba ngi ai kot ka sla ngim ju ai patta. Ngi ai tang ka kot ai bor, kaba ki lah ban dep ban riang, ban shong ban sah, bad ki hap ban renew na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad ong ba ka Hima Sohra jong ngi ka ai lut ki jaka patta ha dkhar em. Hynrei lada ym biang ka jingïadei bad ka Hima, ngi lah ban leh da kano kano lynti. Namar lada ki long ki mawjynthut na bynta ka jingïaid lynti ka ïit ka Hima, ngi dei ngi lah ban leh ba donkam. Bad ka Hima jong ngi kan ym shong kti halor kane ka bynta. Don kiba kular. Kawei ka certificate ki kular da ki phew phew hajar bad ki lak ruh ban long nongshong shnong ne. Hynrei ngin die duh ma ngi ka hok ka riti jong ki khun ki hajar jong ngi em. Na kata ka daw kine ki bar jylla kiba dang wan hadien ki pynkhih win ba dei ki pynbieit ïa kine ki genuine kiba shong thie ba sa mih ka huri hura kumne. Hynrei haba jia katto ka sha mati, ha kaba ka jingkhih win ki seng balang paidbah jong ngi hangne, hynrei ngi pynjai jai ïa ki briew ha Majai. Ngi khot ïa ki, peit phi dei kiba la shong la sah hangne. Ngi ong ïa ki pynbiang ïa ki kot ki sla ki jinglong pateng jong phi. Namar kiba dang wan mynhynnin mynne, mynsan 10 snem ngim lah ban pdiang ïa kita. Ngim lah ban pdiang. Namar kumba ong noh mo, ka don kata kaba kine ki foreigner hi kim lah ban long nongshong shnong lymda ïaid da ka lynti kaba shong ah. Bad u Syiem lada u ai certificate kum ïa kita ruh u la leh beaiñ. Hynrei u Syiem um leh beaiñ. Bad kita bym biang hi katkum lynti kaba dei, ym lah re ban ïoh kot ïoh sla nangne. Kito ki non-tribal haba ki ai media baroh, ïoh u Syiem um ai NOC, um ai kot sla. Ka kot ïoh ki khmih lynti ban ïoh NOC. Birth certificate u ai. EPIC u lah ban ai, job card u lah ban ai. Huh? Wat ka sorkar India ruh, ïa kiba kwah khaw ration kim don BPL ym ïoh em. Biang ki kot ki sla, ym biang kot ki sla kim ym ïoh. Wat ka sorkar India phi apply grant, apply kane kata, phim don EPIC ym ïoh em. Dei ban biang kita. Lada phim ïoh EPIC, ngin pynïoh EPIC ma ngi ki. Ka shah lynti, ka shah lynti. Ka dei halor kane ka nongrim ka hima jong ngi kan ïeng skhem triang halor kane ka nongrim. Da kano kano lynti ngin neh ban pynneh ban skhem, ban pynneh ïa ka riti dustur, longraj longshnong ha ka jingïadei bad ki khun ki raiot. Ngin da peit kiba kumno ki dei ban sah hangne bad kiba kumno ngi bad kiba ngi hap ban ïa bit suk ngin leh ïa kata lada i donkam. Ka dei kata. Mynnin janmiet hi ngi la shim rai kyrkieh ha kaba ngin leit ban ïakynduh ïa u SDO ha ryngkat ki slogan bad ki placard ha kaba ngin dawa na ka office jong u SDO jong ka Sohra Civil Subdivision ba un kem noh mardor ïa kito ki lai ngut ki khlad jait kiba la kam ïa lade ba kiba shong ba sah hangtei hapoh Majai Bholaganj. Namar ba kine ki dei kita ki juh ki briew kiba la leit ban ai ïa kato ka memorandum hapoh u Governor na ka bynta ban pynsngew sha u Governor halor kata ka jingshah lehbeiñ, ka shah ban beiñ jong kita ki non-tribal kiba sah ha kiti ki thaiñ border kum ha Ichamati bad Bholaganj. Te hynrei kumba ka paw na ki jingtohkit kiba pher pher hi na ka liang SDO ne ruh ha por ba ngi la ïakynduh ïa i, i la batai ba hadien ba ka la jia kumto na ka liang ka office jong i ki la shim kyrkieh ban hiar shathie shapoh thaiñ border ban tohkit ïa kata ka jingbna mo ba ki shah ñion beiñ kita ki non-tribal hangtei hapoh border. Te na ka liang jong i la pynpaw ïa ngi ne ba kam shym la don kaba kum kata hadien ba ki la leh kane ka jingtohkit kaba bniah. Te kumjuh ruh ngi la ïohi ba ha ka 24 tarik, ha kane ka 24 tarik ba nang shu dep na ka liang ka office jong u Syiem ruh, ka jingïalam jong u Syiem khynnah bad ki myntri ki la hiar hi da la ka jong ka met shathie shapoh ka thaiñ Bholaganj ban inquiry lane ban leh mo kata ka jingtih bniah. Te na ka liang jong i ruh i la pynpaw ba kam shym la don kano kano kata ka jingshah ñion beiñ ne ka shah leh beiñ ne ka shah mo ka jingbym ai kam ai jam ne kumta ter ter. Te na ka liang jong ngi ka seng te mynne hi shiteng sngi ngi la ïakynduh ïa u SDO ban jur ïa u ba na ka liang jong u kum u khlieh jong kane ka administration jong kane ka Sohra Civil Subdivision ba un shim khia ha kaba un kem mardor noh ïa kine ki laingut. Namar balei ba kan lada ym kem ïa ki kane ka issue pynpait jaitbynriew lane pynïapher jaitbynriew lane ïapher niam kan nang heh nangne shakhmat. Te na ka liang ka office jong u SDO ruh mynne hi u la ïathuh ïa ngi ba na ka liang jong ka police department ka la dep register case ïa ki baroh laingut bad ka dang ïaid ka process shakhmat bad kumno ba kin ïoh pat ba kin kem noh ïa ki. Te kumjuh ruh na ka liang jong u SDO u la ban jur ïa ngi ki seng bhalang ba na ka liang jong ngi ruh ngin long kiba jai jai ha kaba ïadei bad kine ki issue khnang ba kan ym don kano kano ka jingïasngewpher mo. Namar kumba ka long hi ka Sohra ka dei ka jaka jong ki tourist, ki tourist ki wan shane. Te ngi dei ban sngewthuh ba na kum ma ngi kum ka liang ka seng ruh ne ka liang ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Sohra ba kin long kiba tyngkan mo. Namar balei lada ngi ong noh mo lada ngi shoh noh ïa u tourist kane ka lah ban ktah ruh ïa ka jingsngew ha ka ri hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ngi la ai jingmut ruh ïa ka office jong u SDO ba un ïakren noh ïa ki bor shnong, ïa ki nongsynshar shnong ba kumta ter ter ba kin ïa peit ha la ka jong ka jong ka shnong. Namar teng teng hooid lehse ma ngi ki seng bhalang haba ngi ïakhih teng teng ka jingshah kawang maw, jingshah kawang kti, shah kawang ma ngi. Dei teng teng ngi ne ngi ong ïa SDO ba teng teng ki don ki riew shim kabu na ka diang na ka mon mo. Te kane ngi la ai jingmut ïa i ba in ïakren ïa ki bor shnong ba kin teh lakam ha la ki jong ki jong ki shnong ruh khnang ba kan lait na kano kano ka jingïasngewthuh bakla. Namar ngi kum ki seng bhalang ngi la pynpaw hi ba na ka liang jong ngi lei kane ka lynti kaba ngi ïaid mynta ka dei ka lynti kaba jai jai. Bad ngim kwah ban wanrah kano kano ka jingsngewthuh bakla. Hynrei ngi dawa na ka liang ka office jong i ba tang ban kem noh mardor ïa kito ki laingut khnang ba kane kan ym wanrah shuh kane kata ka jingsaphriang kumba ka ngi la ïohi ki social media ka la poi shaduh ka bar jong ka jylla ba kumta ter ter. Te na ka liang jong i i la kular skhem hi ba ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan in sa shim kino kino ki lad lynti kumba i la batai ba la dep register case ïa ki bad kumta ter ter. Te na ka liang ka hima ruh ngi la wan hangne hapoh office jong i CEM jong ka hima Sohra. Ngi la ïoh ban ïakren bad i, ban ïaphylliew jingmut bad i. Namar kumba ka long hi hangthie hapoh, ha kathie ka Majai hi kito ki laingut namar ki kam ïa lade ba ki dei ki nongshong shnong te. Ngi la wan ban ïakren ïa i CEM te na ka liang i CEM khynnah mynta ka sngi kumba ki la batai hi ba ki la wan ban tohkit hangthie man ka 24 tarik. Te na ka liang jong kito ki sharman baroh khoit ki la kubur bad ki la pynshai ruh ba kam shym don kumba kum kata. Te na ka liang jong ka office jong i CEM ruh ka la ong ba kin ap ïa kane ka ar sngi ka lai sngi namar ba ki dang ap ïa kata ka report ka ban wan na kito ki sharman kiba pynïaid ïa ki shnong ki thaw hangthie. Te na ka liang jong ngi ngi la ban jur ïa ka office jong i CEM ruh ba in sngewbha ban leh ei ei ha kaba ïadei bad kito ki laingut. Te na ka liang ka office i CEM ki la ong beit ba ngin ap ïa kata ka ar sngi ka lai sngi bad kin sa peit bad ïa kaei ka kam ba kin leh nangne shakhmat. Na ka liang jong ngi hi kumba ngi la dawa hi ban kem ïa ki, ka long ban kem mardor khnang ban kem ïa kane ka jingïakynad mo. Te hynrei ngim shym buh kano kano ka por ïa ka office jong SDO namar balei ba ka long ba na ka liang SDO ruh i la dep batai bniah hi ïa ngi ong ba ka case la dep register ïa ki bad na ka liang ka police department kan sa leh noh hi kaei kaba donkam. Te lada ka shim por than te ngim banse pat de ban hap shim noh da kiwei pat ki lad ki lynti wat ban lum ïa u paidbah noh kumba ka long hi kane ka issue mynta kam dei shuh ka issue jong ki seng bhalang phi. Kane ka la dei ka issue jong ka jaitbynriew. Hynrei kumba ka long hi ngim pat kwah ba kane ka issue kan pluh lane kan heh. Na kata ka daw ngi leh ine i program iba rit iba jai jai khnang ban tem noh bad ba kan kut noh kane ka jinglong kumba ka long mynta. Te hynrei lada ong noh lada kam ha kine ki taïew ki ban wan lada kam don kano kano ka action te ngi banse ban ïashong biang ban ïalum biang sa shisien ban ïapyrkhat pat de da kino kino ki lad ki lynti ban shem nangne shakhmat.